Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki katukan ningut ki nongshong dukan ha kayo reverse buyer seller meet arhajar apun rio kabala Longha State Convention Center Shillong ki penpau ke jing yo jing mentoy jongki namar ka jingla ka sorkar ban penlong ya ka ba kum kani kayo ya kani kayo la penlong da katanat commerce and industries ka sorkar jilla ha ka jingetri lang bat ka Federation of Indian Export Organization hapo ka raising and accelerating MSME performance scheme kabala kutno mentakasni palang kajing penlong ya kani kayo kalong kum shibenta banirap pan kintiyo ya kinong sengkam ka jilla nadu ki barid hadu ki bakam he knang baka perthei barok kawai kantip bat yo i unong san himaw la yo banyakren bat ka kong kinjai marsing kanong di ki jan rindia bat ka badeiru kasketri jong kanong tulu handloom weaving and multi-purpose cooperative society banaribhoy district kalapan pau ya ka jings ngau kumen bat ai kuble ya ka sorkar kabala phai khamat shaki nong sengkam lajong kabala penlong ya ka reverse buyer seller meet kaba ai ya ka jing ithu shaka perthei barok kawai Shuk kalapan pau bakal yo jing mentoy kaba kraw na kaba yo ban shim benta hakum kani gejat program bat kalayat hu ru ba ka society jongki kalayo ru ban ya soy ka MOU bat kari South Africa ban shalan ya kimar layo ru ban yakran bat ka kong S kenter kabadei na kasnong kin mensau senten kabahap hamau sanram block kabadon ya kasap bantanya ki kriya kisang da ki 3 bat ki siet kalapan pau ya ka jing yo jing mentoy da ka jingdon kum kini ki yo baling ba kani ka program kalapan he ya ka yo ya di athiet haba ya dei ki mar ba ka penmi layo ru ban yakran bat uba nombor marngar uba dei unong ringap na mountain mau kerwat block uba la batai ya kerukom ringap bat penpau ba uyo jingmentoy ha ka jing ya di athiet ling ba kani ka program Tiba-tiba bukan penjarawan Kublay pi barong ada ikong kenjailin marsing na kasnong Sokhar Ribhoy district nga trikum i secretary jong kanong tlu handloom weavers and multipurpose cooperative society te ngi ka society jongi ka don yakine ki product kabangi penmi daki jan rendia ki wool bat ki cotton ngile yakine ki rendia nadu ki muffler ki shawl ki jansem ki pla ki handkerchief ki necktie hairband ki badge i le shibun kini ki product ki bangi penmi daki sairan dia ki wool bat ki cotton tena kali yang jongi ngis ngokuman shibun bangi don ya kaneka unit jongi ngi don shi Henry Pongut ki member bat ki nong than ngi don ki nong riknyang ki nong thirksai ki nong sojan bat ki nong than te ngi ngokuman shibun aba da kaneka society ke barit ka badai ka unit ke barit ngila ban aikam ya ki khun samla ki bom don kam don jam ki long kemi ki bala ban kersyani ki yang kisam jong ki tang da ka bathan ki jan ki la ban sa school ki la ban kersyani ki yang kasam te kane kasngi padeng idon hangni ha po jong ka State Convention Center lengba kane ka rivers seller meet te ngi so komen shibun hadu kata-kata bangi yo ibukum kini ki program ki ba ka nakaliang jong ka sorkar lengba ka industries department kala phai khaman shangi ki nong than ki bangim poi perkhan bangim khmilenti bangin poi hadu kane ka kerdan te nakaliang jongi ngi so komen hadu kata-kata bangi yo ikum kini program ngiyo jing mentoy shibun na habangi wan hakane ka program namar ba habangi sedang mi na yeng ngis ngaudu jing kermen
Nrenda bangi lapoi hang ne ya kan ka kam ga berit ki jongi ngimpoi perkan bangi layo ban sanya ko ki MOU bat kari South Africa ha ka ba kene kari ki la sngo ya ha bat ki sngo shon khamat ye kine ki mar ki jongi ni layo ban ya sanya MOU bat ki banang ne sha khamat ni lala ban ya dei bat ki da ka bangi la ban shalan ni kine ki mar jongi shadu shabari ru ya mentahi ti ngidon kawai ka dukan hangti ha umden hajan yo umden ha menyurut hi kitiar ki bangi penmi na gitu gija kathan jongi ngibo bej hang to nang tangi sim order ru leng bada ka bangi penia ye kine ki business card jongi hila ban order ringi ha kano kono ka por ka bagi don kam da ka ba phia kontak taga benta ka ba ngas ngau shan jingmut hadu kata nadu bangas sedang persyang banwat iki kam ki jam nadu kapor bangila sedang ban pandeu ki jing pulia kata kadega benta ka bah khmat ka bang shan jingmut abang UI bat pe ya kadong bat kathan nong kendong jongi ka ki babun ki khon samla ki shu bela ki shu trei ki kam ki barit barya namar bagi duna ha kaliang ka jing yo kam yo jam tena kaliang jongi padeng iso komen hadu kata leng bai jing ker khu jong belai bau ayang ni kane ka sam banginang ban than ban su ban shina itiar ki belai phaujan ti kane kadega wei kalat kabala ban kershan ya ka yeng kasem jongi namar man shwa ngi hab ban lej bela yeng briu te menta pading la yo pat ban aikam ya ki khon samla kataru iki bala dep jing pule kila la ban trei bat ngi namar ba ngi la ban siu ya ki hadu khat ar hajar khat lai hajar si benai iwe inong than tengah sengau bakane kadega wei kalat ka ba hakmat ka balong ka jingker khu na ka benta ka dong bat ka than jongi tena kaliang jonga ngaso ban ai men sim ya ki khon samla bakin nam dei bandu jingker men ki dei ban pendam iki jing pule jongki bat ro bat wan nom sngau per ngem dei ban sngau le rang ban trei ka ne ka kam ka barit abangi pen hendrei habangi trei hok bat trei stom ya ka wan ra shibun ki jing mentoi bat ki jing kala ha ka yeng ka sem ha ka shnong ka thau bat ha ka ri bro ko wei ya menta paden adu ki penai September itu ki benai telang ngiyo shibun ki order ha ka baya dei bat ki jansem ki muffler ki shawl ki pla ngiyo bun ki order ha ka bakhat do na kaliang jong nga ngau ban ai ku blei ya ka ne ka department ka ba don ka jing yo i jingai ban perkhat na ka banta jongi ki ba bomdon ki kam ki jam ki babiang henry kila kentiu yang ngi hadu kan ni ngiso komen shibun na ka benta kan ke department ka badon ka jing i jingai na ka benta jongi ki nong than ki nong wet ki nong shna te nga kerpat ro ya ki we ki department bikin so baha ban phai khmat ro yang ngi manginang la shushu ban ai kam ai jam ya ki we pan ki badon kam ka jing arab khuble shibun nengkong ang ai kiu belai ya i ya belai terai kan rat ba ula ai yang akan ya ka lat kalenti bangan than kriya than syang bangan poi keleng kat sabaki office yang aki napo department yang aki alam te ngai kiu belai ru ya ka office MHSDC ba kila yalam yang ai ha ki jaka ki ba ngampat ju poi menoru te napo MHSDC yang akila ayalam hapo jirang arsin nang tahan nang ston arsin nang ta men haune ubenai baladep kila jalam yang hapo masar arbenai ban men ta kadon sahapo tongseng si benai te ka sedang nadu khapra tarik bat kan kod hadu sau tarik ubenai mat te menta ngadon hang ne hapo hol bat nagapo office jangka DCIC Shillong bat lasai kasngisan tarik ru lasai san tarik ngan lej no hapo tong seng kin lej bu hi napo office MHSDC te khublei sibun ba phila ayang akan kalat kalenti khublei sibun ya fi baro arkali ki office nga dei kong seruda kenter napo akan men sausen ten PO Mausaram is Kasil district te nga saj than nga saj nai kini ki kriya ki sang dau 3 bat usit te namar ngina do men shwa ki kemi temen ki long shwa ki man shwaru ang kila saj ya snai kini tangba ki ka kho ka kenu bat ka trap henrei ha ka por jongi menta pat ki don ki department ki basha jalam lenti yang i ban pli kalat ka lenti bangin yo ki design ba compare na ka por khnang ba kan yat ka yeu jongi namar bangin yo ban bam namar ngi bam ja na kini ki bangi than kriya than chang
ngibu school iki khun ru da kan ne ka bangi than kriya than chang nang ta teng teng kayo ka duna telong ngingi shem jing enrei lada kayo kaya tingila ban pen dap ya kaying kasem bat ya ki khun ki ktiru kumjo menta kas ngi menin lai tarik bat menta sau tarik ha ka baya dei ba kiwan yalam yang ahang ne ka hol kiwan yalam yang napo DCIC Shillong te ngasngu kumba ngayo kajing mentoi sibun walada to hoat kitiar te menta ki por nga khamduna te kamdaya ti kenare tang balong ngalayo sibun ki order na kitu ki lawyer ki ba na ki we ki jalaru kini ki tiar ki ba ki don hang ne menta ki dei ki ba ya than hi na chnong jongi mdei re bangan than nga marwe na marba marwe te ngamla re ban yo sibun kat ne na marba la ki don ki yeu ki ba nga la phara kum tu haki kenja ki yeu ba pher ki la namar yang ki ithulut baro khot te ki shu order kum tu te ngala shu pha te angne ba ki shu pha kum tu te ngamda hot ki la pha yang ala selem hanrei ngam don re hasnong menta don training cha po tong seng menta ngawan na po tong seng ngadang shudep na masar men ha uneu benai bal adep arfau sau tarik te arfu pra tarik pat ngala le joncha tong seng te ha tong seng nganang don stayo te menta pat ngawan jon ya kan ka conference ne ngawan jon kumta namarba gila pha hina po office po DCIC Shillong namarba la ya itu la slem nga la yo jing mentoi hiru na po ka DCIC Shillong te ngala kila ai hiru yang aka state awadi hausnem arhajar khan riu na po DCIC Shillong but hausnem arhajar khan nyopat ngayo ya ka yeng ki ayanga bangan sna kata kai yeng bangan than kriya than syang mga kerteng u nombor marngat ngiwan di kan ka ngap ka bat de betna mountain ka sinong ngiri u hap sinong mountain hi ka ai jing toy yu sibun jing toy bandi u ngap ngila la tang ba bandi lut ngim pat la ka shu tang ban yo baisngi mala yo hi ki don ki paralog kiba asu kha bai ban wanra don kiba wan shaw na yingro kiba ngi wanra hang po Shillong ru ki don man laka por ne sutenat ma ha bangi rap uni ngap mar kalong ka basuk hi ka kamban rap mar tang ban wat ya ka ya u kiau na klau ta ndang ila la ban wat na klau ni thap ha ka ne ka bok thap ha ka ne ka bok tangisa subu ba chang to la le tre hi ndala de te ndala kumba subu ngibu hau bunai September hau bunai Desember Januari la kala dap ka ne ka bok ila sim no tang la bandi no ta kasub ha ladang iyo ya kan ka bok jong ka iya na ka department nomor tang sim ya kine sim tang ya kine bu hangne sapan khoj Apa ini kamu ringa kio kerja training ini pisu oh la yo training naka office basin industri DCIC industri. naka DCIC Aduh kan lo kan dia kerja na karinga masa. te kalong kejing mantai bakrau nomor kalong kakam ke basuki tang tre mulumala ka baisi la yo na Namun ada sistem kan lo sim lah beliau. haki jaka jungi te arsen ngila ban yo la tam ta de kamlong shu nomor ka jaka jungi kamlong ban thep ka mesin ne long tang ban pin pra bet kum ne mar kalong ka bapit pal ngap ban thep ka mesin kamla ban mi
Mereka kasuluat nak kena karau kan. Kaluat nak kena karau deh. Kum tang ihap long kendiat nak kan karukom iyo ngap apa ngimla ban sim tang ika ngihap sim lang bade karau. Menurut akan ni kayo kisiu kalau toy. Kam toy hi.